Phi ka u sar kwah phi u ïoh de. Te klam phi direct ne. Meban, me da kwah phi u ïoh ïoh, me da kwah phi u chong chong. Tang wa u kdong kam por mynchwa te. Mai de. Ka ksu na chino ka. Ang o tu ka ksu chino ka. Tu khan pha. Te. Ya cha. Chino tu khan pha. Ya sar tip bai wi khan da dep no ni ka bru jan. Chino khan pha. Chwan biang ta. Chwan biang. Mut eri chong tu mut i khan bo stai tu mut. Pha la enjoy. Te. Te. Lun no bop ki chite. Pa, nang nin le ki cho. Nang nin. Tu mut. Wi chong em ri chong tu mut. Ti khan wa chaki wa chaki ksu gai. Apa? Wa pan ki mo wa e pa mo ta. Wa pan ïa ki pa. Wa pan hai. Te kwah khon ki ru no. Lum em chong kwah khon ki sa ki ru me ya khon. Te la man ka da man le mi chong mi sa phi le. Te la hem ki tang ti khon. Te ïu ri ki cha e hei, ka jait ki kynja la cha e hei. Cha phi ki kynthai. Te ïu ri ki cha kynthai sa. Te ka rukom te te mut. Mynstep khai thi ei. Ïu la hem ki mo be pon. Te pher re kam te le. Te ïong wa chaki ki pathan te hi re. Chaki pathan ki me ya khon ke. Te mynstep ïu ki la hem. Hem da te ksu. Te la kwah ki khma khon da lan ki cha ïong le kat ïu khma ki. Na ïu khma ïu he na cha de re de to mrap khon sa. Me di rap panong ya cha. To hoi be. Me na snow tho. To pham kam snow tho pho. Em ru kwah o. Tho ka jip ki khon kam tu kam tu be kam jok kam jok be. Ki ïu me yai pha pha na le di we. Dei kate le lai chat ja lai chat jhur. Dei be pon. Phi le. Dei chadok ka bei bui nang ko nang tlot ko dei. Dei. Hem ne ka kelas stu bo kena stu. Tep sino bo o, kelas tu ya kelas ja. Ya. Nga bla grap khublei shibun. Sñiaw kata da. Laitluid kam laitluid ka ri India. 15 tarik August. Na kam jok u peit ka nai da. Tu po ko le er le ha tu peit lang ïa. Man ka man ka khon nai te thar ka wei. Tam sneng ka tam sneng le. Hadu kut nai te. Trep se wan ko. Ka man ka bei kam te nai te. Pethi er ka te thap thi musi sket te. Man ka man ka bei kam te. Te pher ong wei no. Dia la. Pi tu bro, pura ra. Kuchnu yo la shi chnei. Pei. La step haduh sep ka sngi. Nai te u poi. Lenu lenu seng wan pei. Wan ke o se. Eh, ka wan ke ka re. Sua ngat ni se. Mut phi ngam phi mrei nem. Sien da lai da hap ïoh nong bai. I tor kam phi. Ka ïa jing kata u ïoh nong lai o. I tor kam phi ne. Man da lai te buy one free get one free. Ïa er man ngam te. U nang ïoh free thanang hoi. Ïa teng ki ïa katu. Lai at ïoh at huwei. Ham pyrkhat sih re. Ham ïoh luti hi le u man na ka u man phi. Ïa te u pyrkhat sih, um pyrkhat sih le. Te nga u maya phi. Te pyrkhat mat phi. La step u mei la ïong. Ka sngi da sep. Nai te u poi. Nga pyrkhat stai sngi ïa wir la phi. Kan ni lang a phi. Phi wan ka mo phi re wa wir phi la nga. Soo bnai san bnai. Sam nga wa jur ra wa lang ai phi ïoh tem. Me ban, i lai wan nang, ham khang dei. Ka mynnud i o khang, i por wa nang lai nang wan ha phi. Ka jhau bait, da dep u dep le. Phi ka u sar, kwah phi u ïut de. Te klam beit direct ne. Me ban, me da kwah phi ïut ïut, me da kwah phi chong chong. Tang wa u kdong kam por mynchwa te. Main de. Te klam beit direct ne. Hom em kwah ïa itu mynsiem phi u em lang phi te. Klam beit klam no. Ïa u klam insult phi ïa. Ki mut phi nga la suk mo u klam insult phi ïa. Subo um da nga u klam phi ïa te sang suk beit phi. Teste. I wa klam insult e o te sa suk phi re. Tang wa i wa leh insult on phi te sa suk phi re. To, ma klam ka do klam le. Le ïoh ïa um ye de phi. Tang la o dam le klam. Nang wa phi le ïoh suk phi. Le ka do ngai phi. Kinu ye phi nga ban em bakla. Dep phi wa bakla. Katu nang me ban, u saher phi nga, kam ti por mynchwa wa saher phi. Tang wa leh phi leh, ta saher phi. Te dep saja phi nang kate. Man nga chet. Me ban, kynmaw phi por mynchwa. Wa wan ke phi katu khro phi. Nga da dep pynbiang lut phi. Suba ma phi. Okay, haduh kate bai khor phi. Ma jam le kat u ïoh phi le kynde. Te nang bha di khor. Khnang wa phi le ïoh teng phi. To mynta ïoh phi tu. Dum em chaja phi. Tang nga u chet ate. Chet ja jir ma.